ke bangakwa banwan ra Ahmad Jongpi kadai hadin bangayo ya kajing struggle bat kajing system kajing lanade ban yakun ban yo yak ban pule biat hang tei hapo PGT kalong sya ke ba isn bat kalong sya ke ba isang sot ban pet yaki hakwa bor isngi ki haban yang lain bat ki struggle ila dia taki hajar mut kita ki kandidat ki bawan ban yang lain hang tei handri ke basausi kalong ban nadu men step haduk janmit don nap deng jongki ki balik pai no namar bali la lap kamit kayong la dei ke por bakhang ka office la dei ke por bakhang ka institute bat ki la du no ya ka form ban yo lani ban wat admission namta jongki tekani kalong sya ke ba kata bat kalong ke ba ila ban pediang kom gini ha bangayu ngalak wat beniat bat ngalak ti beniat ngalak yo ban keli yaki hatu ki ya kendu jing ANM baleng ba ban sim form ban hapan tap form komne ban wat admission namta joki bat nakaliang joki kila pen pawi kata ka jing bat lak pen pawi kata ka jing sngau syam jing joki haba ye dei bat kane te ka ke pengakwa ban pen sngau bat ka ke pengakwa ban ong hani kalong ba ka sarkar ka pen seluruh ki pat ba ban penlong digitalize hang ni hapo ka jela jongi balai pat menta tangai ni ka education sector kimla ban le ikane bat kani kalong sya ka bakta bat sakawai ru ka ban wan ra hang ne kwa ban kran hani kalong ba mudur menta kasit ka don sampau teli namta ban yakun ban yo admission ban pule biat hang taipo PGT hanri ki kandidat ki don daki pawa jarmut ka sarkar jela ngakwa ban bu kani jingkli ni kalong ba hatu pin refund dan ni pin pen phai biang ne em ya ketuka share tingka ka baifom jongki kandidat lada jie ba kimyo ya ka admission ada jie ba kimyo ban rung hang ne ban puli biat hang ne po PGT bat ka kata ko penlong nga ban bu ikan ki jingkli hakmat jong ka sarkar hakmat jong education minister kalong namar ba ni sotu baka sit ka don san totally bat ki kandidat ki don daki hajar mud ni sotu ba tangki san pungut ki ban yo ki wei pat kinum yo bat ka jing perkhat bat ka senjam jong pi ban yarap la ban le nam ta ki tu ki bom yo bat ni so tu syai bat kini ki candidates ki ba apply hang ne ni tu syai bat kim apply tang ne po PGT lesi kin apply si ki wei pat ki institute te perkhat menta la ki apply si totally ki institute bat ka wei ki institute ka sim by form sia jat la ka si totally ki institute ka longkat no kalau along MC po hajar tingkah bat lada ka sipo hajar tingkah tang nam taka by form ban wat admission hatu ka ketaan em ya kayu ka kot jongki kimiki patu ka ketaan em ya ki students ki jongi samla bawat ya ka admission bayadei bat kani ka jing puli biat te ka ke bangakwa ban ong ba kala keta sisa bat le se don pedang jongki hajika bakin namar bakim yu ang tepo PGT hajika bakin yo la ne bakin deserve ban yo sakiwai pat ki institute kim yo su kalat ban tap form namar beli kala rem plat ka by form te ka jing kerpat cunga kalong ba ka sarkar ka education department kariban examine ba ha ba debet kani bat lada ki don ki samla ki bomyo ya ka admission hang ni hapo PGT namar ba ka by form kala rem hadu sia jar tingka nasngau ban kerpat hang ni kalong ba ka sarkar jela kariban refund no ya kata by form jong gitu ki candidates ki bom syam la yo ya ka admission kenang bakin yo kalat dan kenang bakin yo ka opportunity jong ki syaki wei pat ki institute bat kani kan long si benta pan ai men sim bat kan long si benta pan yarap na benta itu ki samla ki ba kot kabor jong ki ban pule kani ka biat re kim yo pada PhD handai le sikila ban yo aki wei bat ki institute handai la ka by form ka rem than bat kinum yo su ban pule hang ne po PGT bat kala kata ki penlong ki ba kinum yo su saki wei ki institute namar balai tangka by form kala poi daki phau haja de mudur menta ki long ying ki long sem ki batu bakin ni struggle ya kata kamdei ka basuk nam ta joki te ke pangakwa ban ong ni kalong ba habi dei pet kata bat nang taru ke pangakwa ban ong ni kalong ba beli ke sarkar meklaya beli ke sarkar jela beli ke education department kamban ra daka wei ka sistem ka ba ban ai form online bat ban pelat ailat ki candidates jong ki samla ban yo ban rung ha ketiga admission ban yo ban puli biat bakin ya daka online system namar beli kan long kumcuk namar teng namar ba ngin ong ya ka competition ka dika intelligence jong ki student te menta ki khna ki ban jingai banwan sim form silu silong kala kata ki ya ka sngi ka ya jong ki ya ka kata ki ka yo ka kot ka jong ki te namar kata le se uba deserve udai uba don shan nong kendong om yo kala tang banwan silong
let's say tu candidate deserve ban yo ya kan ban pulih hang ni handai mentah lengba ka jing pelat ban wan sim form kum ni kim yo su la ni kim deserve su ya kan ni ka ban yo admission hang te ban yo ban pulih hang te PGT ni kalong sya ka ka bakta namta ki samla ki ba deserve ban yo ban pulih ka jing kerpat jungah ni kalong bat ngalak thok ru ka city sya education minister bat ngakermen scam education minister un sim khie kan ni bat ngakermen scam ba hakini kisngi kebaka PGT ka iPhone ya kini ki student ban yakun ban yo ya ka BEd kan long ka jingker khu kan long ka jing mentoy nam ta joki lada ka education department kasim khia ha ba yede bet kan ya te kani ka de jingker pat na kaliang jonga te ki khun samla le se pila pan ya share kan ya khnang ba kan kan poi hadu itendong skor jong ki di he sarkar khnang makin snau kin snap ya ka jing jonga jongpi nambaling ong komputer mar le se kan ya kala ban reflect dan ban kata haki way pat ki bentah jese kani kam dei tang kata tang ki taki candidates ki ban yakun ban yu admission nam ta ka BEd re let's say la shai la chisngi kin don haki way pat ki institute dan ki way pat ki lan ban pule de kan kata hi kumju namar kata kenam ka sarkar kan bisa re kan ya pat kam tam lai ketu ko bangaong ba ka sarkar ka di ban refund ya ka pisah jong ki di candidates ka bai form jong ki haba kim yo lan kim yo ya kan ban pule kadai ban kidai ban le kan khanang ba kan ai ka opportunity la ni kan pli ka la de ki bakin yo pat shaki we ki institute na nget scam ba kan ni kan long ka jingker khu nak mata ki samla ban wat admission haki institute ba pel pat kham tam ki samla ba wat admission hang ne po PGT mata pat ngakit poket ruang ru EP ba phinla ban le ba bat ki ba deserve hok ban yo ya kan ai ba ublai un khu kerdo EP bat phin yo sisa yau tau so jong jing 3 system ke jing 3 minute ke jong pi kum ma philat 3 system ai ba phin yo ban khej yau tau so jong jing 3 system jong pi khublai sibon ngin second du pat ha ka wei ke video